Kublaya pibaro kiba peja kane ka video. Mentangi wan senesha klauban wan klongap. Hakane ka video ngen penibat batai. Kumnoban yo ungap na klau. Kumnoban klong bat ban wan ri ungap. Hakak sing ba ngila deban sna. Ngila poyak deka ten riding ba don ungap. Bat uneu de ungap uba. Shuan song hi ha kaneka ten riding ha katlu ba ngila shuklong. Shuaban klong ya ungap. Thang shua daga jain lengkot balak lain ne ksai omdai padaki jain ne ksai ba long plastik. Bat ka jain balak thang bat mi tedam ha sa bu hajan ungap. Kenang ba unum kanta akapor ba dang klong. Kat ba dang klong ya une ungap. Pej bat ngap bahangin batai kumno ban le ban kamsuk ban yo ungap na klau ladangi kwa ban ri namar kalong ka ba ban wat ni shem ya ungap na klau bat ladangi shem ru teng teng ngimla ban yo namar udon hajrong mar steng ka met ba jong kiding ba peitlew ngin om laru ban kiu lada ka dei ka ding ka ba he bat ngimla ru ban supom ya kata ka ding ada kadai haka klau jong kiwei tang namar ba don ungap teban kamsuk kumno ban yo ya ungap ban ri klemda penstom ban lejuat haki ten riding ha klau pej bahaya ka ten riding ka ba don kitu kitit ba he sa klong tliu hang to bat omdei ban klong jileu palat yo ka pen sniu na pen thutno ya ka jing he jing san ka ding bat yo ka klem no ha kano ka por ba jur kal air klong tang kat ban biang bat sa pen kuj bhaya ka thliu bala dep klong sa tab ham da kalang khot ding ne kalang khot mau bat ka thliu kan dei ban long ka bar khiang ka slap ne jer na kiding kam dei ban yu rung shepo namar ungap ju ban shong ha ki thliu balang ne sengam bat hadin bala dep tabha sa pelat iwe itlu berit kat ban biang kenang ba ungap unyo ban rung bat habala dep ban lekumta sa ino hang tahi te ungap haba uwat jaka bat wat thliu ban shong ha ki medba jang kiding ujuher saudong bat lada usdang na katen riding uher saudong shadu sha jrong ka medba bat lada usdang ban wat na jrong kamet ba jong kading uhiar bat her saudong shadu katen rai ding bat habau lalap ya kathlu ka ba ngila deban klong urung sepo haine ithlu barit bala pelait bat kade ka thlu ka biang ne amban shong haba ka biang uwan yalam sa shikan hon ne arkan hon ban wan pen khoi chika thlu bat usawan shong sendon takabangi klong bat snat thlu kumne ngim don kam banda penstom ban wat ngin yo da kabasuk ban wan ria ungap hadin ketukan nepor sa lekpeja kita kitlu ba ladap klong ulawan shong ne am bat haba ulawan shong sa klong no kat badang klong sa pej bahaya kangap kiao kaya perna kingap tem bat ngaptung kangap kiao ka kham jrong ka met bat khamyong bat omdei kumba yong kingap tung haba phi la yo i sakem no ya kangap kiao bat pej bha hangneng la yo ya kaneka ngap kiao ya kaneka ngap kiao sa te no da uksai silang ka sner ne thapnyang bat sakhap ne otno marstang baro artlik ne ki sner khnang ba kanam la shu ban her ne phet nda ngilawan bu batri hakaksing ya kene ka ngap kiao sabu no haune u shang khapor ba klong bat hadin ba la dep klong sa ap kato kane por hadu ba baro kito ki ngap tem ki badang her kin dem bat kin runglut sapo usang enda kila rung bat dem lut baro sara no bat ya kathlupat sa tab habiang kumbala dep le mensua mentang ngila dep klong yo ne ngap ngila rano bat wan riha kaksing
pekane kadai ka ksing ba ngila snan nakading ba peitlu ban riu ne ungap ha kane ka ksing ni haban bulang bat kane ka rongap ba klong himen ne naklau knang ba ungap un yo ban dem ha kane ka rongap bat knang ba un ju ban shong ha kane ka ksing bat hadin bala deban bu sa tab ha ya kane ka ksing bat saplat iwela ne artligi thleu baret knang ba kingap kan yo ban rong bat kan yo ban mi kane kadai ka rukom ka bangi tip bat ngile kumno ban yo yu ngap naklau ban ri ha kane ka ksing ka bangi pen ishapi kublai shibun